Kejingat lenti jong Jal Jeevan Mission lani ke JJM hapo ke jala kadap hapadang ki babun kijing sya keno ya ka bakala don kijing sya ujor ka penlong ya ka loka yukta ban pha token badru bakan kelalong kum kamat kejingata ya hapo ka ying dorbar thau an ka padang hau benai baladap ha ka dorbar mang tingka Jal Jeevan Mission kepada ke skim kebala pelat dau menteri rang badu keri Narendra Modi hau benai nai lur jong senam 8,000 khat khandai ka ba kejing tmu jong ka kalong ban pen poi shaman la ki thliu ying Borok ngidon kam ya ka namar ka dei ka wei na ki jingdon kam ka bah khmat du ha ka imlang ka salang la ka long ha ka bangi pendon kam ya ka ha ka ban di ha ka ban shet ban tiu ban sat ban kling ne ha kinu ki benta bara ka por ka bala pen benai ka ni ka skim ka baong maka kan poi hamman lagi tliu ye ya ka ba an sepen sok shibo ni pat ba ha ka ba kenom ha ban lek tong na ki pung ne ki telong henry ka ba smusi pat ka long bah ka wei ka snong ka bah East Khasi Hills District kala don ka jing keno ba ka jing wan jong ni ka skim kepenlong penban bagi pajba kan ngesnong kin mat penban ya ke jing kerdo kene kesnong kadon ha ka than tenro ka ba ha apo mau plang constituency ke constituency ke badon ya ka telong sam sya ka nong ba shlong mat kene kesnong kadon kumba ars pa tam kilong yeng ba ke jing kerdo ru jong kene kesnong kala ne menta la kumba shibenai tam nadu bala poi ki pipe JJM hamman la ki thliu yeng Habaya day bat kani hadien ka jing yo priang ka jing ut jing nam na kinong song snong jong te ka snong ka bakila pentip khnang na kaliang ka kunhun uslong mel korwa ka tiar kala hiar sa te jaka ban let ye kendo ikinong song snong ban ya kran bat ki halor ka jing ka bakia kendo Habala yo ban ya kran bat ki kat tu ka ni kinong song snong kila pen pau ka jing ben yaw namar ka jing bam mi tikna bat kila ong bagi por baladam kat badang ai lengba ka kor sarkari ka long ka ba pahu ba Henry nadu bawan ke JJM Kim Juyo shu bat ki hap ban letong na ki telong ka ba jingai na ka snong ko menta ta kam da biang re kadang biang ka to ko ba wan man chwa menta ta ko si phang kami tang si berti ro kala ha ja no man chwa pat da don kam ka no long kam yo bet te tang kata habai di unik ta la ut nam sing nong lam snong empat daya lap ut hi ong hi ke rong ba snong ong ba ka kam da biang re ti rong ba snong dari pat juba pra kumno tiki ke jikwa no kimanta long ka kwa ba kan biang kan ke da kan biang ka ting jenjar ong sa jangai da lek tong sawa ro ka jangai tenang ne ye jong e bam kum no tam kum no tang dap kan la da ka long kum ne kan ka ba thmai menta ta tang ka pan khana ro yo te pan khana nge le kum la jenjar ong ba tang ka pan khana ro la ban yo ne ka thmai menta Mình chua pon kong pon yo be quan ba ai ben snong te kai kabiang mình ta tem mi sini kambiang am te bre lawan kita dong pet diru ki ong kabiang te pa je tem te bre kam mi par ko ne kamu dah duk wan ka wan ko mai su jaw drop ikum tai kum jung pi karet be kum tu hej por sini kong por ba wan kong te imat ki ong ba shuta song ka he ba ken ka ko tang bara hadian ba de kaman chura a shuja ba te to kam jinjari pi kum hieng asam pada wan khantam wan shet ban ti ban khiu man sai lal ne ko ra lik ba chap likit jinjar ba bandalong ne ta likit te likit shawa Nika ungkar mta tamda tikna ra ba marka kamda mi bahare ka bun sa bakaja askarit de lang ben angka mbam di ka ele mda yo hok ra kanang kamla ke umbam menswa hi kam yo bun tap likit hab likit ba cha pong mendai ngam ta te buan cham yo ra hab le ra ste chpung buan da matang ban chet man le khana ra hab le ra dan kemit tiang te kemit dan kemit di buret tu da la le trei ha wa ban ab hanoi hab ban ab di da bar mo tat kata hoi man chwa pe de la moi be dak par te le pan ab wut la yo man ta pe de bu yu hayung tat ben sakarit ba char bu hamku he le jarang ro na penyang kambiang ra ba kaduna menta te kanun kom ko na long ba kami hak ne kami hak kam pen mi kam tu si jan mi kam tu ter phang kam la kot no ko no ato kadap si porti kadap nam si sini kadap si berti te yo dan nak soi kam tu dia kam ter si phang de si berti
ro ko lakot no ne don tu teng don tenam wan pring ti por ro ko lakot no tak mo ladu Tuh tu peladap penjadi ya bang utara si berti apa sih? Pedap deh. Tapi lep no. Lep no hab denda rio ta hab belikit. Tengah je kikit nang ni. Mental itu bola ya biang mensua boka ya biang ni ko ba mi berber sungai te ko tat ben likit ro mi sinasu ko jaka ben likit mental asli te bola io bela kam noi bola io berber sungai te mental te kayo kam noi te kaduna te chenon likit ke jingai ba te. Kajing bam dan urang ba snang na kaliang ka kan huon kalai kendo bat ki riu rang ba jong snang than than ro katau ba kraw kharingki bat uba phelen thong ni ki bla pan pau ya ka jo ka jing henrai ki laong ba ka jing wan ra ka scheme JJM ka long ka bam sku tanan namar ki ong ki wan pandai tang ki pipe henrai kim pat la ban sam namar na ka telong ka ba ki mut ban tan ban poi snang kim pat don ki tiar Namar kumba kalong menta kidang sam hi na katelong ka barem bat day na kani kadaw kimla ban pendap ya kasnong shu kala dan ka jing persya ya ka scheme JJM namar kim kwa baka ka bawan lengba ka JJM kinwan ra ha ka ju ka top ka bala dan lupa ha ka tay kasnong namar ki ong baka ka bawan menta ka day ka ka banawa bat ka bajabo wat bandi ru kim nut bat kila kenno ru halor ka jing khle lang ban pendat daki pipe barem bat ki pipe pathamai ki ong baka scheme JJM hi ka ka scheme thamai kumnukin pandat dagi pipe barem batru bandawa na ka tanat PHE ban thau la ka jong ka top jong ka JJM Re kumbalong mentala ai da ka GGM ka kambiang su nantas ka pli tang san minutes per minute menswade ong pli kenta re menta san minutes per minute te ka tang si borti le ne tang sitin al fultar kimla su ban yo kimla dap bam su lebun ki ba ut lebun ki ba yam lebun ki ba kit ni kit sabar sawa kil semjing pe ba na ka liang ka nang ta upai ru ha ka jing yo i jonga kat kum ka jing tip ya kamayan kane skim menta ka de ka GGM ka skim ba thamai balong pura na dong chadong ka jing thamai ban ai ru haying ki briu ya ka ka baki trying ki kwa la de ban ai hang ta nei kumba kale menta ka ne ka office ka pendap ka te do pai rim ka pen khle lang bo pai thamai te do pai rim khle lang pai thamai ya ka ne ka dor bar snong kala persa kala khang persa ka dor bar snong ngadon na ka dor bar snong ka persa e ka ne kamcha ban te do pai rim bo pai thamai yo barim ka ong ka de skim ka barim ba thamai te de skim ba thamai te hamanta ka ne skim ka de thamai te de bente do pai thamai te habanga la ya kren yung bai thong le lam ngai le lang su engineer jong ka mau plang di bichon tu engineer ong ndon pai ndap pai te nga ong hang ta nga ong balai ndap pai la sina estimate kum no sina do barim haba sina estimate sina do thamai kum no fi ong ndap pai ong ndap pai na mar ba ka yin kala nang roi haga por besna estimate dang khndiat mentala nang roi ka yin kala bun tem dapat ngang ong ka bom la long kata namar nong sna estimate de ban tip ya ka ek bedon kambale tel da ong ba sna akpor dang sna estimate ka dang khndiat menta kala bun kata ka bom la long ben ong ben ai du patmai ndap ai do barim te barim yo nang no mano ba sna pai ba di pai do barim ki sa thiet ba di do patmai te ban sna do barim ngi ki snong ngim hun ngim cha ngim priang rei indiana ong dolat te nga ong kata sa ka mon jong ka dor bat snong ka persa de pi ong bang ngin le la ka le do to barim ka bor jong ko office ka le te ngi ngim la le e ri ka la don ka lat ni persa ka ta ka ting le jong ka office ka pen kenya ka sinsal ka dal ne ka imlang salang ngi gi nong song ngim priang ya ka ni kawai bate balai do te do pailim kawai balai ka kamdon kamla ban penbiang haba upai late kaskim kala le de ka thamai ka top ka de ka barim klem thna thamai chano ka ta ka bai ka estimate ka top thamai nang ta ka plan na dong sedong ka de ka thamai balai pun kam da ka barim ning is ngo persa kum kinong song snong ya kene ki jingle jong ko office te ngada ka pat ap
ba phinya lap lem yang i ban pen kren la ne ban pele ka ek bedun kam ban pen yo lem yang i ka bedun kam kat kum ka report jong phi ki bor ba pet lem to tangka pom ru 4 pom ha ru 4 sna kadam ru 4 set 4 tre kadam ru hadu mentah ka top ka ba jelong tam ka ba de supply ru ka main top ru 4 sna hadu mentah te dang don tang no pai ki jaka kene ka scheme ka de ka combine bat kene ka combine kadang jengai ban ai chaki nong song snong kum tangi chem jing adu kata kum balong mentah ni haban sulit kit kum la jubab daki nong song snong kum ba fi kli ki wei ru philap ni baka bu jing ya ki nong pe ban nong song snong kum bam di kum pe khana bat kiwe kum ta ter jing don kam ka bubuon ya ka nei ngalele ngada ong yo to engineer ngong la da kaduna ka haying jong phi sngo kum no re yangi phi ong ba to ya cha ong ya cha ngong la da kaduna haying jong phi sngo kum no kat kum ka jing su thu jong nga kat kum ka jing i jong nga ka ne ka sus ka ne ka GGM ka de ka ko besniu ba wala phi ong la le phi ta ru kadai ki ka ka balano ki ja clear ki bahap lut hakane ka wa baro ki ja clear ki bahap lut kada wai knyang hakane ka wa kan long kumba chiton chisngi palat ki jing ja clear na marba unong rep nadu no mau plang lengkin nong mau panghong nong thmai phnyola bara than thanro ki pno lut hakaju ki jaka ya kane ka ka dawai khnang ka hap lut hakaju te ka jing sniu hadu kata kene ka ngang sniu ban ong balada filter lu kamla ban pun khui ndla yo pang ki bulu chan keno ino yo pang ki bulu chan keno ya ka ai ka mariang hangnon keno ngang sniu ba long ka bakla na ka bakla bat ka wei su chu ngana thu phi ba ka chnong than thang ro kala don man chwa ka pomping rei ki wen no ya ka ta pomping nak ai ka daw ngim tip jing i jonga ba kene ka ka ba wan thamai nak ka scheme GGM imat ka penjenjari ki no snong mar nakapor siya kapor man ka tayo ki siya ud ba ngim ji tang balik jing lek belalik sengiru teng dus ka bela dus ka sui na mar balai na mar ka jing bom poi tikna ka si sengi kami belar hakpor ba mi ru teng dapan ap si khiu ru dap hadu dar ndu pas dang mi hadu mendakut ka te ka kalong tang sikenta re benujor ki por merswa ne ka ba beli pai ba arsin si sengi don ko slai ai matale tang balik pe khanaru labur balik pe khana selum ni na ban ap na ka JJM taba ka JJM kon ta ke ba tangka top lu pat don te kumno gen ni re connect lang tu pai bawan ka po je ka sur sang to te ito barit te tang maria pli tang ka barong po pai lu alut ko namar tang ki top ki pumping na po je ka jika tan ru sempat depsina hadu mata te lano ni ta ngale kum snong no du pasdang bawan JJM ong banum sya ban connect nang ton ka top karim namar balai namar kuno ni khle lang ka barim ka bakhoy bar ka basliu habak sarkar ka bu target ye kinu snong boro bade balik khoy balik suba hare mata pade kelar khongpong ba ye ka bakhoy bar ka basliu ye khle lang haju tilada ka longum ta shno ni ni ka ji ko jing khya hapu snong ko tha halor kita ki jing ut bat ki jing kno ki riurang ba ka tega snong ban sngo thu ka ek bajia na ka liang shulong mil ula yo ban ya kendu yo executive engineer GSWS jong ka mau plang subdivision 2 uba di toy ubla ong ba snong than ten ro ka ha ba ka tham lingyong combined water supply scheme ling ba ka JJM bat ki kam kidang ya chat ya menta ka ka ba kila ai ka dei ka barim ka bala don lupa ha ka jing dai ba ka tu ha ji sa ka JJM menta ka dei ka tu ka dei ka tu ka snong ka ha pa jong ka Tham Long Yong Combined Water Supply Scheme kabala yo na ka la funded na central government ma under JJM te hajing dai ba ka to ki kam ki dang ya chekmat mentang kadai mendai tang ya ka to ka snong kadai ka combined scheme pi hang to ka dang spell to li ki snong te ka filter menta ka dang ya chekmat ni dang yetre te ka intakes ro ka dang yetre namal badai ka pumping scheme temut ya ka
ambat kaneka hagajing dai ba kaneka power supply mo mot ngila ada siu mai kini sa MPDCL handang impat yo ya ka ambat kita tempat wan bo kum ki transformer ke AKA hak bengen nyak ban pom ko yo kum balong menta ni dang shu ai dang ni kitu resource barim joki te andala dapat kaneka ba thamai te ka kan sapiang apa senang joki cái thay cái bậc penong ban maki ong ban mencuba ke ka pahu menta ki kerdu cái thay bậc penong pada kalau kata itu ku jongki kidai ki ki barim mo menta pelajak ihi ke percaya kalau kumno kidai ki gravity fits scheme ke scheme jongki ke barim te kala reduce naga ba kajing ambat kajing pom ni giding kajing ambat kibri ro gila abon long mencuba long ki penangkam tu ka tang badan tu ka kala ban pendek ni ti ginong song te teman ta pada beli kata ka kami hok saya cantik kalau kadang kan kada ni ka nu ka liki ka kala reduce pi ka tolong nak kata daw ngila wat da ka wai par ka tolong ya kan ni ka tolong tani dang ambat ya kan ka scheme ka batmang nang pentrekam menta saya lang ba ka TCM te hadok pendep kan ni kan sabyang Hakajuk kapor uloang bala kumno an lawan pendap hau news 6 baraka bay day pagajing kle lang gi pipe barem bat gi pipe bathamai uloang hakapor balik ban survey ya katega snong house 6 arjar khat khandai ki yeng ki dang duna ban mentapat kilat dang mi su gi thliu yeng namar kata ki hab ban pendon kamlang da ki pipe barem lan try ni na ban yu no ya ta kan da adu penai na sampor kan simpor try hau ni wa pa ni wa phosau ni pendap pa ni wa phosau kadang lu kaji kena ki ong ba bai dei ba kin ki pai cuma JJM ki ong ba pendai khe ang lu ki pai barin hatu kata kala bandong ne kan kadai ka rukum ma pen le kun ta em na mar ka long kum ne ki ha ka por bang le survey ya kan ka water supply pa kan ka snong ban ai kan ki FHTC small ki yeng ki dang tuna te menta pa ki yeng kila khambot mdai sho kum ka por bang le survey te yikito ki bedang ni haban ya mix lang ba kito ki barim kito ki baking shake I supply shake platform itu so ban snagging scheme itu ka belkam nem ka no ko survey thoi ka survey te phila ni tu le ni menu lang survey ya resna aku tu snang ni la le survey no dos nem arja ka khandai kemun aku tu por ki dan nai kumbola menta ki ya kan ka treatment plan pimpu hai jom ki kalang yo to scheme ha ka them lung yong halo tu lom te kala kalong ban ha ba ha jong lom mat kala ga the highest point in bo ya kata te ang nang ta ke khnang bangin yo ban supply sa bon kini kisna as much as totally kini kisna kon ba iet ngi ju shat jing ba man la kas ngi hatu ngi la ju perkhat ba ka bam ngi bam ka tein em ya ka met jungi mai ki ju ba mi kini ki ju ki jing ba man la kas ngi bale kene ka jing kali minta ka to ka dukan ration ba pen yai uba raju uya tho yanga nrai man ka por yim ju yo ai ka jing bam ki ba tei ka met ki ba long ka daw jong ka jing pang anemia pat ka jing brie jong ki kma ba kum nu ngan lai na kini ki jing stam kong nangkong pide ban pen melin ban bam ya ki jing bam ki ba pha hakru kam bam jong phi bunsen ki long kmi bat ki khulong khana yo ya kini ki jing pang namar kim yo ya ka jing bam ban tei ya ka men ka sarkar kelas dang ya ka food fortification ha ukhau ata mlu kadut bat ka umpnyang bam baro kin don ka jing bam ka ban tei kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D yakini baro kila banyo na kijing bam badi haki dukan ration kata kamut ngi dan yu khau 45 pa biang bha bat ngi mai uni khau tu bai biang ba pitharai baro kin bang ban ba mi uni kon ka fortification jong khau kanum khata ya ka jing mat ba ka jing long jing man jong khau mai karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher om dei khon
dan jinga pher la da de hakaru kombu ne ru komshen komba fi ju shet yu khaw ba fitien kum chu ru la shet ya unne u khaw Okum ta. te khon ka jingbam ba ai ka kwat ka khya bat ka ba ai bor ka met ka phat bat ka bor per khat chungi hato dang dan ki jingbam ba kham bha ban ya unne Hoit mei. Fikran ya kabadi sisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya